Ha ka jingïaibteng ka State Youth Wing ka Voice of the People Party ban ïaleh pyrshah ïa ki kam bymman ha kane ka jylla, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingjyllei u drug ha ka step phyrngap ka 30 tarik u Nailar 2025. Kane ka kynhun ha ryngkat ka jingïadon lang ka State Women's Wing ka la pynlong ïa ka jingkhynra drug ha ki bynta ka nongbah Shillong kiba jur bha ka jingïadie ïadih drug. Ïa kane ka jingkhynra kaba la lam khmat da u Bah Marbud Dkhar, President ka State Youth Wing, la sdang shuwa na Motphran, bud pat sa sha Ïewduh, sha Lum Survey, bad kumta ter ter sha Khyndailad, bad kaba la pynkut pat ha them Ïew Mawlong, ha kaba ki la ïoh ban bat ïa katto katne ngut ki nongdih drug, bad ban ai ruh ïa ka jingsneng jingkraw ïa ki. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka Kong P Syiem, President ka State Women's Wing, ka la ong ba kum ka longkmie ka dap da ka jingsngewkhia ban ïohi ba ki khun samla ki ngop ha une u jingdih uba sniew, bad ban pynpaw ba ka la long kaba donkam ba ka sorkar kan shna noh ïa ki rehab center kaba bit dor, khnang ba kine ki briew kin lah ban ïoh ïa ka jingkoit. हम लोग नहीं फोन किया, अभी आप लोग को हम लोग फोन किया, हम लोग को ये लोग गाली देता है। हाँ, हाँ। अभी हमको थोड़ा दिन पहले, थोड़ा पहले हमको मारने के लिए आए। हाँ, हाँ। हमको, मेरा हस्बैंड को मारने के लिए आए। हम लोग नहीं कौन, कौन मार रहा है? उधर का औरत लोग। तो थोड़ा, थोड़ा सा बात। बोलता है कि, आस्ते, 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 आस्ते बात करो। कल भी आप लोग घुसा, हाँ। हम लोग को नहीं मालूम है, हम लोग किसी को दिखाया भी नहीं, हाँ, हाँ। मालूम भी नहीं। हम लोग घर में बैठता, हम लोग को क्या बोलता है? बोलता है क्या? जा, आप लोग दिखाई देता। सब भाग गया थे अभी। बोलता, हम लोग दिखाई देता, आप लोग को हम लोग बुलाई के लिए क्या? ऐसा बोलता है। हाँ? ऐसा बोलता है ये लोग। हाँ। बोलता है ये लोग पुलिस का आदमी नहीं, ये लोग छीनने वाला पार्टी। आदमी ड्रग्स यूज हाँ, होने दो। उधर में रहता? हाँ। क्या नाम है उसका? नाम तो इतना नहीं मालूम है। हाँ? नाम तो नहीं मालूम है, बाहर, बाहर में रहते हैं लोग। मोबाइल का क्या तो होगा शायद। मोबाइल तो है। है ना? हाँ। फोटो वाला होगा। फोटो वाला है। तो कभी खींचो ना फोटो। ठीक है। हाँ, खींचो। जब हम लोग फिर कहाँ से वो लोग लेके आया तू ड्रग्स? ड्रग्स तो इधर में तो बाहर का लड़का लोग बिक्री करता है, सब पुलिस आने से अंदर घुस जाता है। हाँ। सब अंदर घुसता है, तो पीबी में रहने वाला, पीबी में रहने वाला, कहाँ कहाँ में रहने वाला, तो इधर में आने से लोग सब अंदर भागता है। हम लोग को इधर का कोई बिक्री नहीं करता है, सब आके हम दूसरा दूसरा का घर में घुस जाता है, ऐसा। तो पीबी में रहने वाला तो नेपाली है, आप लोग का जाति भी है, बंगाली भी है, ऐसा है। सब उधर बिक्री करने वाला रास्ता में सब इधर अंदर घुसता है। तो लेकिन हम लोग के इधर में तो देखिए सब फैमिली वाला आदमी है, हम लोग के इधर में ऐसा, हम लोग भी देखिए, हम लोग भी डरता है। आप भी दूसरा का बच्चा लोग का हम मारेगा तो हमरा भी बच्चा है। तो आदमी कहाँ से आया? कहाँ से आया वो लोग? उस लोग बार बार में बार बार में बिक्री करता है लोग। नहीं, कौन सा वाला रहने वाला वो लोग? ये तो आसाम का रहने वाला, ये तो गुवाहाटी साइड रहने वाला है लोग। वो नाम, गुवाहाटी साइड, नाम आप जानता है? नाम नहीं मालूम इतना सर। आसाम हो? आसाम में रहने वाला है सर। किसान है, आसाम, आसाम। आसाम, किसान है। हाँ, इचू सप्लाई में आसाम में, उधर में? हाँ, हाँ। इधर में आता। हाँ। नहीं, नहीं, इधर में नहीं रहता कोई भी। खाली बस दे। हाँ, हाँ। खाली इधर में बेचेगा? इधर में नहीं बिक्री करता, सब रास्ता में बिक्री करता। रास्ता में बिक्री करेगा, लोग, तो लोग पुलिस इधर में रहने, नहीं, रहने इधर, आया? इधर में नहीं रहता है। इधर में नहीं रहता है। हाँ। सब बाहर में रहने वाला फुटपाथ में तो रात को सोता है, हाँ। सुबह उधर बिक्री करता, फिर पुलिस आने से इधर भागता है। इधर में कोई नहीं बिक्री करता। किना सॉन्ग में लेके आया वो लोग? मालूम नहीं। इतना नहीं मालूम। नहीं, नहीं, इतना नहीं मालूम हम लोग का। नहीं, कितना आदमी जो उधर में इधर में आया तो तो लड़का लोग अंदर घुसा भाग के, तो चार पांच ठो लड़का अंदर भागा। लड़का लोग भागा। तो फिर भी Ka mynsiem ba sngewkhia namar ba ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ngin ïohi ki khun samla jong ngi bad kynthei bad shynrang dang step ngi la ïa wan shane. Ngi sngewsih ban ïohi ba ki la bun kita ki nongdih, ban ong nongdih drugs. Hynrei kaba sngewsih pat de ka long ba da ngi la ïoh ban bat ïa ki, ngi pyrkhat shaei pat de ngin buh. Hooid ngi sneng ngi kraw ïa ki. Hynrei katno eh kein ba ngin lah. Hynrei lada ka sorkar hi ka buh pat de ïa ki rehab center ba ki lah ban pdiang ïa ki, te kan jin da long kaba bha eh, khnang ba ngi ruh da ngi ïarap ïa ki ruh ba ngin ïa bat ïa ki lane ngin ai ki counselling, ngi lah pat de ba ngin leit buh ïa ki pat de sha kita ki rehab lada ka sorkar ka pynbiang ïa kita. Hynrei kumta ba phin peit ka rehab ka long jong ki private, te ka jingshim ka dor ban shim ïa ki ruh ka long kaba rem. Te ka long kaba jynjar khamtam ïa ki longïing kiba, kine ki khynnah kiba la ngop ha u drugs, ki longïing kiba duk. Te ka jynjar ïa ki kmie ki kpa ba kin leit buh ïa ki. Te ka la shu long noh kumba la shu bret ïa ki haba dang. Hynrei lada ka sorkar ka shim kata ka initiative ba kan buh ïa kata ka rehab. Haduh mynta kam pat don kata ka rehab, kumba ong noh ki don tang kita ki private. Ka jynjar ba ban siew. Kham bun pat de ki baduk, ka paw ïa ki baduk namar ba ki la shu sha ïaid ïa shang makia kein ha surok. Namar ki ba riewspah te ki la don sha ki rehab, ki kmie ki kpa ki lah ban leit buh ïa ki sha ki rehab. Hynrei ki baduk mostly kim don ïing kim don sem, ki sah hapoh, ki ong kumne ba ngi ïoh bat, ki ong ngi sah hapoh Police Bazar. Ki ïa sah ha surok, ki ïa thiah, kim don ïing kim don sem. Te kata ka pynlong ka jingeh kein. Mostly kita ki baduk kein. Hynrei ki ba riewspah te ngin ym da ïakren than namar ki kmie ki kpa ki lah hi ban afford ïa kita. Namar bym don hi ka rehab te ki bun hi kein ki khynnah baduk. Namar kin leit shaei? Da ki la ngop lei kim lah shuh hi ban ong ban lait ïa kata. Ha shisien ba la kyrni te ka la long ka jingpang ïa ki te ka la eh kein ba kin phai pat. Te ki la hap shu ïa kamai tharai, ki ong ba ki kamai da ki la ïoh ki leit thied namar ba ka la teh ïa ki. Te da ka don ka rehab nga tharai ka lah ban pyllait kein ïa ki. Ki kmie ki kpa kiba shait wan ban approach ïa ngi. Te ki don ki longïing kiba ym kot bor ban leit buh ha ki private rehab. Kaei kaba ngi ju leh, ngi shait ïarap ïa ki ba ka don kawei ka rehab kaba don hapoh Mizoram, ma nga bad i paralok ngi shait ïarap ïa ki. Te ngi shait leit buh ïa ki hapoh station hangtei hapoh Happy Valley. Te da ka sumo jong ki nangto sha Mizoram ki leit buh hapoh kata ka TNT. Te kata ka jingsiew ruh kaba duna, te ki lah hi ban afford. Naduh ba leit, naduh ba ki mih ka bai kali, haduh ka bai namar kin da la poi shathie ruh ki hap siew kata ka 2500 long bai doktor eh. Te ba ka bai sah, ka poi kumba 7000, naduh ba leit ka bai kali haduh kin da poi hangthie. Te kin sah kumto 6 bnai. Te ynda la lut kata ka 6 bnai ki ai ta u bai khaw. Kumba ong noh ki lah ban continue ban sah, ki ai bai khaw 1200. Te ki continue ban sah biang sa shi snem. Em to man man ba ki lut ta u khaw ki ai 1200. Nangta ki kmie ki lah ban shu phah ita i pocket money jong ki kumba shi 800 900. Ruh te ka jingkyrpad ka long kumne kein. Ba kane kam dei shuh ka thma jong uwei arngut ne jong kano kano ka seng ne jong kano kano ka mo jong no jong no, ym dei shuh, da dei jong baroh khoit. Lada ma ngi iwei pa iwei ngim ïatrei ne kane ka thma kan kam slem ban poi ha ïing jong phi ne jong ngi ne kam slem. Na kane ka daw ngi donkam ban ïatrei lang baroh khoit. Naduh kumba ong Bah Marbud mynne hi ka balang ka skul ka shnong ki seng samla ki seng longkmie baroh ngi la dei ban ïatrei lang. Lem kumta kam slem ngan ong bad ym don dawai babe ban ong noh lada la jia ha la ïing la jong. Te shuwa kata ba ngin babe ngi hap ban ïa mih lut baroh. Ym kheiñ ba une une utai ba dei ban leh hynrei uwei pa uwei ngi don la ka jong ka jingkitkhlieh na ka bynta ban ïada ïa la ki jong ki jong ki khun bad ruh ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Na ka liang u Bah Marbud Dkhar u la ong ba ka long kaba eh ban leh ïa kane ka kam namar ki nongdih drug ki long kiba buit tuh ha kaba ki la ïoh jingtip lypa hashwa ban poi ma ki. U la ong ba ki long kum ki shrieh bad kiba stet ki kynthih na kawei ka tnum sha kawei ka tnum bad ka long kaei kaei ka bym pat ju ïohi. Nalor kata u la ong ba kiba pynïaid ïew bad pynbiang ïa u drug sha kiba dih ki dei hi ki bar jylla. Ngi la ïaleh biang ïa kane ka jingkhynra bad ngi la ïa sdang hangne hapoh Motphran bad ter ter ngi la ïa hiar shane shapoh Ïew Mawlong sha ki parking bad ngi la hiar kine ki lynti Bimala, kine ki Punjabi line bad kumjuh ruh kine ki lum survey bad kine ki Ajmera ter ter. Bad ngi la ïoh ruh ïa bun ki samla. Bad ha kane ka sngi ka mynta haba ngi la ïoh bat ïa kine ki samla bad ngi la ïoh ruh ïa ki injection, ngi la ïoh ruh ïa katto katne ki drugs. Bad ka long kaba eh bha ïa ngi kum ka seng VPP ba ngin wan leh ïa kine ki kam ban mih shakhmat ban ngi khynra namar ba ki long kiba buit tuh bha haduh katta katta kine ki nongdih drugs. Namar ba shen wan ngi mynne ruh mar shen poi hapoh Mawkhar Motphran ruh ngim tip nano ki la ïoh ïa ki information. Bad mar shen poi hangto ngi ruh ngi la ïoh ïa ki information ba ki ïa bun bha kine ki line Motphran, Ïew Mawlong, ïa ter ter ki Ajmera, ngi la ïoh information kaba biang bha ba ngin ïoh ban kem ruh ïa kita ki supplier. Hynrei ngi mar shen poi hapoh Motphran mynne ngi la ïohi ïa kita ki briew, ngi mut ban ïa beh ban ïa kem, tangba wut ki la ïa phet. Phi la ïohi mynne ruh ba ki ïa phet, ngi hap ban ïa beh, ki dkhot jong ngi ban ïa beh bad ngi ïoh kem sa tang katto katne. Bad ngi la hiar shane ki thaiñ Ïewmawlong ruh ngi la ïoh ban ïakem kine ki thaiñ parking lot bad phi la ïohi hi ki ïakynthih na kawei ka building sha kawei ka building. Ngi ïaleh ngi ïabeh mynne hangne hapoh Atchmera hangne hapoh them Lumsarbi hangne ruh. Phi la ïohi hi da ki jong ki khmat ki long kum ki shrieh ka jingstet ka jong ki. Ki kynthih na kawei ka tnum sha kawei ka tnum. Te ka long kaei kaei kaba ngim pat ïohi ba ki nongdih drugs ne kita ki nong supply nga lah ban ong mynne kita kiba kynthih ki long haduh katto ki stet bha. Te ka shem jingeh bha ïa ngi kum ki dkhot jong ka seng ban kem ïa ki. Namar ba ki la ïoh lypa ïa ka information. Bad haba ngi ïa tohkit pat ïa kito kiba la ïoh kem mynne. Na kito ki briew kiba ngi ïoh kem hangto hapoh Atchmera mynne Lumsarbi. Bad nang kine ki thaiñ Motphran kine ter ter shane shaneng. Bad ki la ïathuh hi ki myn hi kiba supply hi ki dei kiba nabar kita ki bar jylla kita ki dkhar. Bad ki la ai ruh ïa ki kyrteng ki jong ngi ki myn hi ki dei u Rahul, u Prashant, u Saidul, u Saiful. Kine ki lai kyrteng saw kyrteng kiba kine ki nongdih drugs ki la ïathuh ïa ngi ki dei ki myn bha ki myn supplier bha kiba pynbiang ïa kine ki nongdih drugs man ka sngi man ka step man ka miet. Te ngi khmih lynti ba mynne ka sngi ngin ïoh kem ïa kine te hynrei na ka liang ka jong ngi khlem ïoh. Te ha kawei ka sngi ngi kyrmen ba ngin sa ïoh kem lada ngi ïa trei shi trei kumne ba ngin ïa mih shakhmat ba ngin ïa rat dyngkhong mo. Ban ïa rat dyngkhong ïa kane ka drugs. Te ha kajuh ka por ruh ngi la ïoh ban sneng ban kyntu ïa ki khun samla ki jong ngi mo. Kiba ngi ïoh kem mynne kiba bun hi ki dei ki Khasi kiba hapoh ka 20 snem. Te ngi sngewkhia kein haduh katta katta. Namar ba ngi la ong ïa ki ba kam dei re ba ngi isih ïa ki lade ngin bom ngin tied ïa ki. Hynrei ba ngi sngewsynei ba ngi ïeit ïa ki mo ba ngi mih shakhmat. Ba ngi la kren ïa ki ruh ba me ruh ma dei ban sngewsynei me ïa ngi mo. Ngi ruh ngi hap mih na bynta ka jong me sha mo. Na bynta ka jong me sha hynrei me dei ki samla ka ri me dei ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew mynta ka ri ka jong ngi la bun ki briew kiba nabar mo. Ka ri ka jong ngi ka shah dung bad napoh bad nabar. Te hynrei jaka ban ïaleh ban ïada hynrei kine ki ïa dung kylla pynban ïalade duh inject. Te ngin ïa poi shaei kein, ngin ïa poi shaei kein haba ki samla ki jong ngi tang kane ka rta ruh ki la long haduh katne. Te ngi la ong ïa ki ruh ba ki kmie ki kpa ki jong me sha mo ki la pynheh pynsan ki la pun shitom ïa me sha ki la pynnang pynstad. Hynrei da kane ka lynti pat ynda ki kmie ki kpa ki la tymmen me ïa siew kylliang ïa ki da kane ka lynti mo. Me ïa pynjah burom ïa ka ïing ka sem mo. Me ïa leh ki kam kiba ka imlang ka sahlang ka la condemn ïa me sha. Te ngi kyntu ka ngi khun samla nangne shakhmat ruh ba kin don noh ka mynsiem ba kin ïa kylla kaba mut kein. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.